Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Leye pi baro gini gilong ki khubor bam de kasni. Kajingsha thambor hapa halgam. Ue Munir Ahmed u pulit CRPF u blasha be kam namar ba shongkurim ya ka kynthei Pakistan. Daga bakado ba ka jingleh jong kalong ga ktah ya ka jingshngain jingshakri India. Ki pulit jong ka Central Reserve Police Force CRPF kila pynkut no ya ka jingshakri jong Munir Ahmed u Constable namar ba buhrieh ya ka jingshongkha jong bar kawei ka kynthei na Pakistan. Haga jing pinmna bla penmi haga janmi jong ka singsa jan ki CRPF kila ong haga mat ka basngokya ba u city bat GD Munir Ahmed jong ka 41 battalion jong ka CRPF ula shaweng no nagakam. Daga batrikam mado namar ba buhrieh ya ka jingshongkha jong bar kanong Pakistan bat daga batip ba buhrieh ya ka visa jong ka. Lalap baki kam jong kilong giba penkhen ya ka rukam trekam jong ka jingshakri bat gibak ktah ya ka jingshngain jingkari. Munir Ahmed ubadan hajamu bat Kashmir zone ula sya pen kemria no sya Bhopal da ka babu e ka jingsngokha jong ka jinglong jingman ka balami hadin ka jingsha thombor jong gile no apa halgam ha ka arfu artrik urisau ka bala penyap ya arfu riungut kinong jongok kai perthei na India ude unong shongshnong jong ka than garota ha ka than jamu Munir Ahmed ula penyaso eladi ba ka CRPF ha unailar arhajar khatnyo bat ulayate lok bat ka Minal Khan ka badai na ka shnong Sialkot jong ka Pakistan. Haus nem arhajar arfulai Munir Ahmed ula panjingbit nagi pulit CRPF ban shongkurim ya ka Minal Khan. Ndai ketika kenhun kam syamla ai jing menjur satya ya kate ha ka arpsau terik unaitung arhajar arpsau. Ula shongkurim ya ka Minal Khan lingba ka video conferencing jong ki reunion ha India bat Pakistan. Kani kamu kod duma kalapau perthaitan kendiat sengi hadin ke jingsha thombor jong ki le no hapa halgam. Ha ka baga India kalaweng no iki visa jong kinong Pakistan. Lapha biang yaka na jamu shalakri. Ha ka basdang Munir Ahmed ulatim ya ka jingsha be kam jonga lingba kilat pathai kubor. Ulayo tang kendiat por ya ka shithi na ka CRPF ka bapentip ya syapang ka jingsha be kam ka balawan kum ka jingkendit ya bat ya ka yeng ka sem jong namar ba ulapan bat yo jingbit na ka benta ka jingshongkha jong bat ka wi ka kynthei Pakistan na ka jaka trekam. Laong Ahmed ha ka PTI lingba ka phone na yeng jong